lane kum ki breu ki ba shong ki basa ha kane ka prathei ngidon shibun ki kamram ka bangidei banle kumukpa pidon laka jong ka kamram kum ka kmi pidon laka jong ka kamram kumukhon hapo ka ing kasam pidon laka jong ka benta banle ha ka jing em jong pi lane ya bangi pe ha ka jing em jong e ka imlang ka salang lada pidei urung ba shnong lada pidei u presiden ne u dokhat jong kano ka seng ka jingya selok lede mangi kum kiruniam ngidon shibun ka ki kamram ka bangidei banle bad habangi pe yala ka jong ka jingem banle ya kena ka kamram ka bangidei banle ngile yaki tik patik ngi persang dakla ka jong ka buit ka bor dala ka jong ta ka jingnang ka jing start ban pendap hok yala ka jong ka kamram ngat harai ba omdon wei breu ne ka breu kum kristan ne ka kristan ne kum kita ki breu ki basong ki basa ka ne ka prathei habadon la ka jong ka kamram ubom persang ban pendap la ne ban le ya ka kamram ngi persang kadla ka diai ban le bha ban pendap hok ya ka la ka jong ka kamram ka bangi dei ban le balengi le ya kata namar bangi tip habangi le ya kata ka kamram ka bangi dei ban le ka pensuk ya ka ban sim ka jungi kawan ra ya kata ka jing aram lane kata ka jing bha ha ka jing im jungi bat ha ka ing ka sem ka jungi dei mata ka daw ngi persang kala ka diai ban pendap hok ne ban le bha ya ki kamram ka bangi dei ban le niyo i kane ka ju ka bagi senran ki le ha ka jing im jungki menta ka sngi ha ba ki ladap ya ki kamram baro mencapat kila persang ban le sasiliang ka deriau tang paramaki klem donu jisu happening jungki kilai tang maki kat bagi dang shong hakaling klemu jisu kala kalawan happening jong ka deriau kelas dang ban at pulung menta kelas dang ban tap tulup ya kaling jong kisenran jong jisu kohanmen ko para kanai kadai ka baningkong ka bau jisu kwa yang ya pi babensim haka jing em jungi ko mangyong ngile shibon ki kamram shibon ki kam ki babha hanrei ladangim donu jisu haka jing em jungi kan mau kat ka bangile kat ka ba phile lada pi persang ban le bha kano klem don ka jing don jung jisu haka jing em lani hapdeng jong ka takakam ka jung pi ngin sayo mat ya kita ke jing jinjar ngin sayo mat ya kita kijing at pelung hakikam ke jungi lane hakijing im jungi ngimla ban pendap hok yaki klem ka jing don jung jisu lane klem don kata ka jing pensai jung jisu lane klem don kata ka bor jung jisu ngi don kam ban snuthu manga ban mapi ngilong kristan tang nakawe ka daw bau jisu ula khot yangi u jisu ulap siap hakadanod ka junga ka jungpi hakajing im ka junga ka jungpi ya kata ke jinglong kristan ke jungi nei ya kata ka kam ka bamangi ngidon lane ngisim ha ke jing im jungi den mata ka daw kan mau habangi le ya kano ka kam ngim dei ban le dala jong marwei ngim dei ban ong ba ngi bit ngi biang ngala ban le dala dei marwei dala le kam la ban long ha kata kerukom namar ba ngidon kam yo jisu namar ba klemu jisu ha ke jing im jungi ngimla ban le hok iki kamram ki bangi dei ban le balada kuma omeni lada ngi persang ro nginomla ban pendap hok iki namar ngi klet no yaw badai kapdeng jong ka jing im badai kapdeng jong ki kam ki bamangi ngile namar ka jing shai namar ka bor kawan tang no jisu marwei kane ka bangi i ha ka jing im jong ki sanran jong u jisu om dei baki klet hanrei ki persang ban ya klemu jisu habaki ya klemu jisu ki amat ya kana ke jing ya ke jing at pelung jong ka deriau haba mangi rukum ju men ko para haba mangi ngi klet no yo jisu haba mangi ngi pelong yo jisu hab u pedeng lane utau basdang bat bom jukut jong ka jing im jungi jong ki kam ki jam ke jungi haba ngi amat ke jing ngin kanja ayu yangi kanja tik kumbaja ya kisanran ngidan apa deng kata kajing klumar jong kajing im
ngim tip su kom no ban le ngim tip su kom no ban ya chakmat ngim tip su ladang iha ban ya chakmat nengi haban kan randin la nengi haban sangeno ha ke ju jaka kumba ong ka tin nong wei confusion kan sadon ha ke jing em ka junga ka jung pi happening ki jing e ladang ngim don u jisu ha ke jing em den mata ka dau ladang ngi happening jong ka jing e happening jong ka jing jinjar happening jong ka ta ka jing at lung jong ka jing im jong ki kam ki jam ki bangi dei ban le lada ngi kan mau yo jisu u jisu dalare un wan shanga bat sapi kabadan kam kabakong san ka dei ka ne kabamanga ma pi ken ngi dei ban kan mau yo jisu kabamanga ma pi ken ngi dei ban khot yo jisu ngi dei ban ut ngi dei ban nam ya ka karteng ka jung u lada mangi ngi ut ngi nam lada mangi ngi khot lada mangi ngi ai kan mau ya ka karteng jung jisu kumba u jisu u yaj halor ka ha ka gospel kum ta ken un yaj halor ka jing e happening jong kata ka jing jar happening jong kata ka confusion ka bamangi ngi don ha ka jing em jongi u jisu klempep un sawan banong what shifting dei manga nga don ringkat bat pi nga ni ringkat bat pi dei manga bola pen khamti ye pi kana ka kam dei manga ubal ay pi kana ka jinglong lane ka jingman kana ka deity nga ken ngan yarap ye pi nga ken ngan krisyan ye pi nga ken ngan pendep ya kan ka kam ringkat bat pi kata ka bau jisu un sawan ban siap hakadanut ka junga ka jung pi ya kata ka bor ka jungu ya kata ka jing shai ka jungu ko hanmen ko para token ngim dei ban klat haka jing em jungi wala dangilong kita ki bahe wala dangilong kita ki baret wala ngilong kita ki baruspa ne ki baduk ne gidon ka kamram ka bahapo la ne ka kamram ka bakrao badai ban le kumubriu ne ka briu haka ne ka pertai ngi dai ban yai kan mau ya ka kerteng jong ujis ngim dai ban klet ya ka kerteng jong ujis ngim dai ban klet ban khod yu ban yai rengkat ban don rengkat ban ayangi ya kata ka boit ka bor ya kata ka jingnang ka jingstat ka jing shempang ko hanmen ko para kane ka dai ka jingkhot jong jisu yang abade pi lengba kane ka mas ka bukhoj kerpang e lengba ka ktin ka baula kran hangi to ken man tangin khabrep elage jong ke khmat inang kan mau ban IT la de jisu inang ai kan mau ban khot yo jisu ban wan haka jing em jungi hak taki kam ki bangi dai ban le kumu kristan ka kristan ne kumu tau breu ne ka breu ki basong ki basa haka ne ka perthai en yo Jesus Christ